ki khubor ka batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan looms ho pho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbantaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka bio bubble antivirus coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka jakai le kai bapaw ha Shillong bala yada na ka bio bubble antivirus coating bala le da ka Meva Enterprise ka sunjok jong kisang bahalang gibidan pok Kshatri jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization ha ka khatway trik Kuala Lengkot arajar arpoi kana dawa na ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance ba ka de ban PYNBNA PAIDBAH alor ka KAIPHOD bala IT da ka sub committee sya ka high level committee bala thung da ka Sorkar jilla ha ka bai de ba ka jing dawa jong ki PAIDBAH ba ka Sorkar ka de ban PYNKRIA no mardor ya ki bria ki basang basa apo METOR u chairman jong ne ka sunjok kisang bahalang uba Robert Jun Karja Ren ha jing kran ma kila patai kubor ula ong ba ni ka issue ka de ka mat ka ba PAIDBAH ude ban tem bat ba ka Sorkar kam dei de lei ru ban shubu re ne set khop hapo ka almari shushu ula ong ru ba ka CoMSO ka dawa na ka Sorkar jila ba ka de ban penulong ni jing dawa jong PAIDBAH hapo ni hi usnam arajar arpoi bat ba om dei shu ban dang penslam tu ka rai jong ka sub committee de ban make it a public document ka tho yu ka ta sub committee phiro khintip ni ro te kum ba kalong mata jing sha ka ni ka public issue ti ya ka ni ka issue ha jing sha ngim di ban maintain privacy ni kong du ngaso ban ong ba ya ka sub committee report de ban make it public khnang ba ngi kum ki PAIDBAH ngintip ka ka recommendation jong ka sub committee kata de ban tong kaba apat kalong ba kumangiong mangisay bundin ni nakam nisay ya kendu yo chairman jong ka high level committee bat ye ki dekhot ki jong ki hapo jong ka kala don ru ka jing kendu jong ni manswa bat what is im yo mamlim ru ngi lai kendu i board jong ka ki CDC manswa ru ngi lai kendu ngi la dawa na ka post ba ki di ban speed up ya kini ka issue kumbangiong ba kani ka issue METOR ngim dei than ban pet na ka communal perspective lani na kata ka jing ya sko per je bro ngidi ban pet ya katu ka issue kum ka jing don kam nam ta ka roi pa phi katu ka dige jaka ka bolong pran lada phinlet apo yodu lada phin persyang ban kan du e ki nong rep ka jing jong ki nong rep ka baning kong hang tu ka long ba ki ong ba dangin wan ra ya kanu kuno kamar khamtam ki jhur ki chet ki baput ladangi la bakdor berok sisngi henry shwa ban phai shnong thap di la tadi kat bapan ke mahaja di nomor bapinwan kit ya kitu ki tiaru umdan baik ali ban bu kono cool storage facility room dan jaka tiga yodu ka baladap tingi ui balada ka don cool storage facility yang tu kala ade ge jikurku ya ki lakngut ki norep ki badan ha jek dulu ujungnya kata ade we penpet ka parking lot biang empet ya ka khut ka suba ka tu ka jakaru kimbiang kata dia we ka ba arpat ka ba ni panpau ya ka jinglungo kalong ba kidon ki beriu ki badai tang kinong songwai tang nomor ba kisong slam kelas ngau bagi de kitrai nong songwai tu sa nong songwai ken phisa ka no kono slam udi benong songwai subu mentau no beriu tang ba usong slam ha ka no jaka un kam long trai no ko ying pen songwai ham unu driver kali le utang bolanya aslam ta kali unkam try no kali en songwai hap he tikini kinong songwai ki badai kinong songwai hal tu wajka kimdi ban perkhat da kamboi unong songwai tu utrai udon la jong ko hap ban be ki don pat ki bru ki ba trai ha ka jaka Sorkar la ni ki employee jong ka municipal board bat ki wi ki employee ngampat ju ngau ba kin rai ki employee la ni kinong trai Sorkar he en song kotar jing isya ada kekuatan ka syong Sorkar kan he imbu eki di ngingil ada kerensai na support bakata ka jing ai jaka lani ta ka jing ai kuatar ka di banlong be tik tang itu ki nong tre Sorkar kam di ki wi ki bom di ki nong tre Sorkar lada don ka jaka ai ki la don ai karen olawan na ben mereka eviction bak relocation eki ka di bendar kata ni ka stand ke ni bat ka bakadu kumbangil ada ong ba ngikwa ban i ba kuno po jong ni snem ki panai ke ba khamak jong ni snem ya kan ni ka kam jong tham motor ke la di ban pindak no